Ka Khasi Students Union KSU war Jantia Circle kadap da kajing sngukya ka bajur. Habala yuk jing tep baki don kato kene ki rushim kabu ki badai ki dalal ki batmu ban penrung tu iki khar Bangladesh ya kene ka jaka kajungi. Kaseng ha kajing kenduk kirki kalasiam ya karai banwat bat pencitom da ka bateng ya kitu ki dalal ki balong kinong diri ki bashim kabu ban kamai pisa jubor klem da kenshu ya kajing ma ba kajaj benreu ka ap ya kajing wan buhai snong da kini ki poi nari Bangladesh. Kaseng kalong baladakan lap ikum kini kijat beriu kan umap daleleru watla dadai da kino kilentiru kamsalia. Kaseng ka khot ka werlang ya kipat ba jong ki than kaput lada ki lap kum kini kijat beriu kidai ban ai jingtip no marmar sya kaseng khnang bakan yo le ya ka badon kam. Susu kaseng kala kenturu ikipat ba no snong ban ai ka jinga trelang bat kaseng na kabenta ka jing sngan kari bat kajat benreu. Kumban syuk kedeu hang ne baka jing wan rong kertlep ki breu nari Bangladesh ya kajela kalanang jor kat badang mi kisngi kipor ha ka ba kiseng bhalang ki layo bat labun sin ya kum kini ki breu ki bala syusha penrung tu da ki breu ki bala yo jing mento ya lade baru ki barung be an klem ki kot kisla ki babia.